Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta 97. U Jack u la ïakynduh bad i mei jong u. Ka Villa ka la dep ban ïathuh ba kan sa don ka birthday party ha ka por mynmiet ha ka hotel jong i mei jong u. Namar kata ka daw ki la ïa wan shane. Jack, nga la pynkhreh ïa ka suit na ka bynta jong phi. Kay, leit ban phong ïa ka. Ka Karen Lee ka la ai ïa u Jack ïa kata ka synduk kaba don ïa kita ki jaiñ. Hooid to, u Jack u la rah ïa kata ka synduk sha kawei pat ka kamra bad u la phong da kata ka suit. Kumba ong ka ktien, ka riam ka beit ka pynitynnad ïa ki briew. U Jack uba la phong da kata ka suit u la long itynnad shisha. Ka Villa ka la peit shiphang ïa u. Ka Karen Lee haba ka ïohi ïa kane ka la kylli ïa ka Villa, hato ka long kumno? U khun jong nga u long uba handsome, ym dei? Ka Villa ka la phuh samrkhie bad ka la jubab, hooid, u long handsome. Tangba u Jack u dang khynnah palat. Hooid, ka long kaba shisha, haba peit ïa u, u i long kum u briew uba shemphang, uba itynnad bad i long khuid. Ha kajuh ka por ruh ki khmat kiba tyngshaiñ bad kiba sngur. U Jack u long shisha kumta ha kata ka khyllipmat. Ka Villa ruh ka la sngew lyngngoh khyndiat. U Jack um phong bha ha kine ki sngi kiba la dep. U shu phong da ki jaiñ kiba u sngewsuk. Ha ka por mynstep ba u leit ïakynduh ïa ka Villa, u khlem leh bha ïa u sniewkhlieh jong u. Bad mynta pat ba u la mih na ka kamra bad u riam kumne, u la long i pher shisha. Ka Karen Lee kam tip shuh ban leh kumno, ka la pyrkhat ha lade, hato u dang khynnah? Tangba lada ma phi Villa, phi ïeng lang bad u Jack, hato mano tharai ban tip bad ban ong ba u dang khynnah? Ka Karen Lee ka kwah ïa ka Villa ba kan long kum ka pyrsa kurim jong ka. Namar lada ïanujor bad ka Sweety, kam pat tip ei ei shaphang ka longïing longsem jong ka bad shaphang ka kur ka jait jong ka. Namar kata ka daw, ka Karen Lee ka sngew artatien shaphang jong ka Sweety. Khublei shibun, tangba nga khlem pyrkhat ha kata ka rukom. Nga ïohi ïa u Jack kum u khynnah, ka Villa ka la phuh samrkhie katba ka dang jubab. Ka Karen Lee kam sngewnang pyrkhat shuh, ka ïohi shisha ba ka Villa kam don ïa kata ka jingpyrkhat. Kane ka dei ka jong phi, ka Karen ka la ai ïa ka Villa ïa ka synduk kaba don ïa kata ka sopti gown bad ïa ki juti heels kiba itynnad, bad kumjuh ruh katto katne tylli ki jingdeng. Ka Villa ka la leit ban bujli da kata ka riam bad tang shiphang ka la wan mih. Ki khmat jong u Jack ki la peit sah ïa ka. Kata ka sopti kaba i mei jong u i la jied na ka bynta jong ka Villa, ka ïahap bad ka biang bha na ka bynta jong ka. Ka rynïeng rynïot kaba biang, ka dur ka dar kaba bha briew, sa ka jinglong kaba bha. Kane ka la nang pynbha briew shuh shuh ïa ka Villa. Hato itynnad ne em? Hooid, ka Karen Lee ka ïohi ïa u khun jong ka ba u la peit lyngngoh ïa ka Villa ba ka phong da kata ka sopti. Wow, ka Villa ka bha briew shisha, u Jack u la ong ha lade. Tangba ka Karen Lee kam sngewnang ban leh kumno haba ka ïohsngew ïa u khun jong ka ba u ong ïa ka Villa da ka aunty. Ka Karen Lee ka la pyrkhat ba ïa kane ka kam hi ka shong ha ka nusip, kam kwah ban ïadon bynta lane ban pynbor ïa ka Villa. Kaei kaba ka kwah na ka Villa bad ïa u Jack ka long ba kin don ïa kata ka jingïadei ha kaba suki suki, kin don ïa ka jingsngew kaba markylliang. Mei, hato phi khlem leit sha ka party? U Jack u la peit ïa i mei jong u, iba phong da ki jaiñ casual, lane kumba ong ma ngi ka riam kaba man la ka sngi. Ka Karen Lee ka la jubab, em, tang ma phi arngut ka la biang. U Jack u la kohnguh, u la ïaid sha jan jong ka Villa. U sngew long nervous hapoh mynsiem namar ba ka Villa ka long itynnad bad bha briew shisha. Kumta baroh arngut ki la ïahiar shapoh ban leit sha ka jingkhawai. Ka Betty ka la wan rung hadien ba ka ïohi ïa kita arngut ba ki la leit bad ka la sdang ban ong, u Jack bad i President Lucan. To, ka bha ban ïeh beit ha ka mon jong ki, ngam lah ban leh ei ei. Ka Karen Lee ka la kyrngah bad ka la shong. Tangba ha ki sngi kiba la dep nga la shem ba ïa ka Sweety la don ba peit bad syntiat. Nga tharai ki dei kiba ha ïing ha sem jong ka kiba leh ïa kane. Tangba ki khlem pat pynpaw ïa lade. Kynthup ruh katto katne sien ha ka por ba shah shoh ïa ka Sweety, ym pat lap dien lane shem ïa ki. Ka Sweety ka la ai jingtip. Ka Karen Lee ka la shu sngap. Ngan leh kumno ïa ka Sweety? Hato ngan pynkhreh ïa ka jingaccident na ka bynta jong ka? Ka kwah ban tip lada don ne em ka jingïashrut hapdeng ka ïing ka sem jong ka Sweety bad ka ïing ka sem jong u Jack. Ka Betty ka la pyrkhat bha shiphang, tangba ka dang don ïa ka jingsngew artatien haba ka ong ïa kine ki kyntien. Kam pat sngew thikna kumno ban leh ïa kane, namar ba ka la dep ban syntiat bad peit ïa ka Sweety la slem bha. Bad ka shem ba ka Sweety ka don ïa ka jinglong kaba bha ha kajuh ka rukom ruh, lada kam don kano kano ka daw lane kano kano ka jingeh ha kaba ïadei bad ka longïing longsem jong ka. Ka mut ka biang bha na ka bynta jong ka Sweety ba kan ïa poi bad u Jack. Ka Karen Lee ka la kyrngah bad ka la ong, "Em, wat nym leh kumta. Ka Sweety ka don la ka jong ka jingeh, tang ba ka khlem pat leh kano kano ka kam kaba sniew ïa u Jack, wat lada la bun bun snem ruh. Ym dei ka Sweety kaba jied na ka bynta ka jinglong jingman jong ka ïing ka sem jong ka ha kane ka rukom. Ka la long lypa ka jingeh na ka bynta jong ka. Ïeh beit ïa ka kumto." Ka Karen Lee kam kwah ïa ka Sweety ba kan ïa poi bad u Jack. Namar kata ka daw kam kwah ei ei ban tuklar ïa ka jingïadei jong ki. Ka jingpyrkhat jong ka Karen Lee ha kaba ïadei bad kane ka kam ka long ba ka por kan batai hi ïa ka kam. Hooid to, ka Betty ka la kohnguh. Hato nga dei ne em ban leh ïa kaba donkam ïa u briew uba peit bad syntiat ïa ka Sweety? Ym pat donkam ban leh kumta ïa mynta shipor, ngim dei ban ai dak nyngkong ïa ki nongshun, ka Karen Lee ka la ong bad ka kyrngah artat. Tang ba ka Betty ha kata ka por ka shem jingeh ban kren. Tang ba ïa kaei pat, ka Karen Lee ka la kylli. Ki don ki dur jong phi ha ka phone jong u. Ka Betty ka shem ba une u briew u ju peit ïa ka dur jong ka Karen Lee. Ka tip bad sngewthuh ïa kaei ka jingmut jong u. U Jack bad ka Willa ki la wan sha ka restaurant, ka dei ha ka mala kaba nyngkong jong ka hotel. Ïa kata ka jaka ha ka mala kaba nyngkong la dep ban book. Ka dei ka birthday party jong u briew uba la rangbah. U Jack um pyrwa ei ei bad um kwah ban tip ba u dei mano. U shu wan hangta tang ban wan bam khawai hi. Willa, ale ngin shong shatai. U Jack u ïohi ïa ka jaka kaba dang lait kaba don kham sha kyndong. U ïohi ba kat shaba ïaid ka Willa, ki shynrang ki ïa peit ïa ka. Ki khmat jong ki ki pynlong ïa u Jack ba un sngew salia. U la pyrkhat, phi dei kiei ba phi peit ïa ka aunty jong nga? Ka Willa ka phuh samrkhie bad ka bud nadien jong u Jack, tang ba ka dang pyrkhat ha kano ka rukom ba kan wish happy birthday ïa uta u briew uba la rangbah. Ka la ong ïa u Jack, sa shong shuwa ma phi hangne, ngan leit ban kren ïa utai u briew. U Jack u la kohnguh. Tang ynda u la peit ïa ka Willa kaba la ïaid sha ba don ki paidbah, ba kata ka jinglynga ha ka mynsiem jong u ka la jah. Ban don lang bad ka kynthei kum ka Willa ka long shisha ka jingkmen bad ruh kaba sngew kthak khlieh ha kajuh ka por. Jack, ha kata ka por u Jack u ïohsngew ba ka Willa ka khot ïa u ha kata ka jaka ba bun ki paidbah. U la ïeng joit bad u la leit shata. Willa, jia aïu? Nga don ïa ka jingpyrkhat ïa ngin leit ban kren lang ïa u. U don ïa ka jaka hangne hajan bad kan bha ïa phi lada phi thied ïa ka. Ka Willa ka la batai katba kata ka jingmut ka wan ha ka jingpyrkhat jong ka. U Jack u la sngew lyngngoh, ka jaka tharai ka lah ban poi dor da ki spah million, u la pyrkhat. Jack, ngan pynthied na ka bynta jong phi. Ka Willa ka la ong da ka sur kaba jai jai. Ka lah ban ïohi bad ithuh ba u Jack u pyrkhat bad ka tip ruh ba um kwah ban shu shaniah tang ha i mei jong u. U Jack u don ïa ka jingmut kaba skhem ban lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Kata ka dei ka dak ka shin kaba bha. Kane ka pyni ïa u Jack ba wat lada u dei na ka ïing ka sem kaba don ba em, u khlem don pat ïa ka jingthmu ban shu pynsyrwa lane pynsyrwa ka ïa ka pisa. Hynrei u don ïa la ki jong ki plan kumno ban tei ka jingim jong u. U Jack u la sngew lehraiñ, em phi, ngam kwah ïa kata. Kumno u Jack un nud ban pdiang ïa kata? Phim dei ban lehraiñ ei ei bad nga, sngewthuh, shu ïathuh ïa nga lada phi kwah. Ngan pynïoh na ka bynta jong phi, sngewthuh ne em? Ka Willa ka la ong da kaba jai jai. To, ngin ym kren shuh shaphang kane, ale bad nga. Ka Willa ka la khot lang ïa u Jack ban leit bad ka. Ka ïing ka sem jong ki Xenos ki dei kiba pynlong ïa kata ka birthday party. Ki la jied khnang ïa kane ka jaka namar ba ka long kaba pawnam bad ruh ka rukom pynkhreh jong ki ka long kaba biang. U Sylvester uba dei na ka ïing ka sem jong ki Xenos u dang ïakren ïa kita ki briew kiba ïa wan sha kata ka jingkhawai. Ki khmat jong u ki la tyngshaiñ haba u ïohi ïa ka kynthei kaba bhabriew kaba wan ïaid shajan jong u. U Sylvester u tip bad ithuh ïa ka Willa, u tip ïa ka lyngba ka connection jong u kpa jong u. Bad ruh u la kylli samla teng ïa ka tang ba kam treh ïa u. Ha kata ka sngi ka dei ruh ka sien kaba ar bad u kyrmen ba ka dei ka lad na ka bynta jong u. U Sylvester u la ïaid shajan bad u la pdiang sngewbha ïa ka. President Lokan, nga khlem poi pyrkhat ba phin wan shane mynta ka sngi. I pa i don shapoh. U sngew lyngngoh bad sngew kyndit haba u ïohi ïa ka Villa ba ka wan lang bad uta u briew. Ka mynsiem jong u ka la dap da ka jingsngew bishni bad u la pyrkhat. Villa, kumno phi nud, phi la kyntait ïa nga tang ba phin wad ïa kum une u briew? U Sylvester u la rai ban ai jingsneng ïa une u briew. Namar u briew kum ma u um don hok ban don bad kum ka kynthei kaba bhabriew kum ka Villa. U la don ïa ka jingthmu kaba sniew. Ka Villa ka la peit ïa u bad ka la ong, ïalam ïa nga, namar nga kwah kynduh ïa i pa jong phi. Ka la mut ban leit kren bad ïakynduh ïa u kpa jong u Sylvester ban wish birthday ruh ïa u. Nangta ban ïabam lang bad u Jack ha kata ka miej kaba don ha kyndong, ha kaba ki dang ïashong dang mynta. Kam kwah shuh ban don biang ka jingïakren bad u Sylvester. Hooid to, ale nangne, sngewbha. Hapoh mynsiem u Sylvester u la dap da ka jingbitar. Jack, ale, wan bad nga. Ka Villa ka la phai sha u Jack bad ka la ong. Hooid, u Jack ruh u la bud nadien jong ka Villa. U Sylvester u la lyngngoh. Mano ine? Un ym shah da lei lei ruh ïa ka Villa ba kan ïalam ïano ïano ha khmat jong u. U dei beit ban ai jingsneng ïa une u briew. I pyrsa jong nga, u Jack Rosewood, ka Villa ka la jubab. Ha kata ka por kam long jai jai shuh ka rukom kren jong ka. Namar ba ka salia ïa u Sylvester. Tang ynda u la ïohsngew ïa kata, u Sylvester u la khuh samrkhie. Ka jingpyrkhat jong u ka la thanda. O, u pyrsa jong ka, kata ka dei kaei kaba nga pyrkhat. Ngam sngew phylla ba u don bok ban ïajan bad ïoh leit ryngkat lang bad ka Villa. Hooid to, sngewbha ban rung, u Sylvester u la khuh samrkhie. Wat leh kano kano ka kam shutia ïa u. Wat lada ngam leh ei ei, i mei jong u in sa pynshitom ïa phi. Ka Villa ka maham ïa u Sylvester da ka sur kaba khor. Ka ithuh ïa ka rukom leh jong u Sylvester ïa u Jack dang mynta. U Sylvester u la lyngngoh bad u la kylli, i mei jong u dei mano? Ban ïathuh hok, phim long uba bit ban tip ïa kata, ka Villa ka la kyrngah. Lada ym dei na ka bynta u kpa jong u Sylvester, ka Villa kan ym ong ïa kine ki kyntien ha u. Wat lada ka ïakynduh bad u markhmat ruh, ka jingkren jong ka ka pynbitar ïa u Sylvester. Tang ba namar ba u sheptieng ïa ka Villa, u khlem pynpaw ïa ka jingdom jong u. Hynrei ka pyndiaw mynsiem ïa u sa shisien biang haba u peit ïa u Jack. Jack, ale ngin ïa rung. Ka jingjai jai jong ka Villa ka la mih biang haba ka kren ïa u Jack. Hooid to, u Jack u la bud nadien jong ka Villa. Hamar kata ka por hi la don ba wan mih na ka kamra. U dei u briew uba la ïaw, uba la don ha ki rta 60 shaneng lane 70, uba don pat ïa ka mynsiem kaba shitrhem bad kaba dap da ka jingkmen. Villa, phi wan mo? Uta u briew uba la ïaw u dap da ka jingkmen. Ban ïathuh hok, u don ïa ki kam kiba u kwah ban ïakren bad ka Villa. Lada ai jingkheiñ, ki dang don ïa ka jingïadei ba ha ïing, tang ba ym ïajan shuh. Hooid uncle, ka Villa ka phuh samrkhie bad ka khublei ïa u. Kham ñiar ïa phi ba phin wan. Ngam lah ngeit shisha ba phin wan shane. Nga tharai phi wan shane ba phi donkam. Uta u briew u la sngew lyngngoh. Ban bteng biang ïa ka story lashai ka sngi, wat nym klet ban like, ban share, bad ban comment. Khublei shibun ïa phi baroh.